Ïathuh ïa phi katno nga kwah ba nga long kumne ba ngan phla tang khyndiat lane ka long tang ba khyndiat eh na ka ktien jong U Blei ruh ka sngewkmen ka sngewhun namar la bun bun snem nga la kwah ba U Blei pyni ka lad lynti, la ba ini short message na ka Good Friday. La ai ka bor, la ai ka jingstad, ka jingmut ha ka ktien jong U Blei. Te ngan ïathuh shuwa ïa ka jingjia shuwa ba ngan leit sha, ba ngan ngeit, ba ngan ngam sha ka um jong ka jingbym baptis. Ka jingim jong nga, nga la mad shibun ki jingeh. Te ngan ïathuh shuwa ïa ka jingsdang shuwa ba nga la mut, nga la rai, nga la sngew biang, nga la sngew ba ka la dei ka por, nga la sngew ba ka mynsiem jong nga ka la kwah ban thrang dik dik ïa kane ka ban bud ïa ka lynti jong U Khrist. Nga la rai, nga la wan ban ong beit ngan kular ba mynta ka sngi ba ngan ong ha ïing ba nga la kwah ba ban pynbaptis. Te hadien ba nga la wan na Mairang, te nga la poi ha ïing, te jingeh kata ka wan na ïing na sem. Te sngew ba nga, hato nga dang long ka jingmut jingpyrkhat jong nga ka dang tlot. Ym don nongpynshai ïa nga, ym don nongïarap ïa nga, ym don ruh mano mano ruh ban long ban ai lad ïa nga ba ngan kren lane ïa kaei kaei ba nga shem, nga kwah, tang ba bun tang ki jingpynshoi namar hadien mynta nga sngewthuh ba kita kiei baroh ki dei ki jong u Soitan. Kita kiei baroh ki dei ki jingïaleh ki jong u Soitan. Ngim dei ban pynsngap ïa ki. Ngim dei ban pynsngap namar ma shu wan nate la shah kren ha ïing, nang ong shuh, la shu sngap, la dom marwei, duwai ruh la shu long duwai tang na sla, ym pynleit jingmut, da ka jingkylluid mynsiem ruh kam dei shuh kata ka jingduwai. Hadien nangta nga la ïaid ki sngi por, oi, na ki paralok ruh ki wan ki jingeh, kum ki khun samla, wan ki jingeh, kumjuh ruh na shibun kiba pher pher phi ïakynduh, lada phi la mut ïa kaba bha em. Teng teng ka wan beit ka jingeh kano kano ka jingthut hapdeng ka jingim jong phi. Namar shu ba ngi dang long, nga dang long tu ba sdang ban khie samla ba synshar sha ïong la ïalap teng ruh hapoh samla. Haba nga la kynduh kita ki lad lynti, ngam shu nang shuh ban rai kumno. Te nga la shu sangeh kumto, ngam don shuh kata ka jingmut, ngam sngewhun shuh ba ngan ngam shuh ka jingum jingbaptis ruh. Te hadien ta bad ban ngeit ruh nga shu la long artatien bha namar ba shibun ki jingkren, shibun ki jingpynthut lyngba na bynta ba man u leh kita ki taktik mo ki mel ki ong. Taktik ba ïa u briew ban pynhap na kata ka jingbud ïa u sha bad U Blei no. Te hadien kata nga shu ban ainguh pat ba ka Jingïaseng Samla ka don ka house visit ha ïing jong ngi, bad ki member ki la, iwei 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 member ki la ai ka jingmut, ki la ai ki kyntien, ki la ai kita ki kyntien kiba sngewtynnat kiba nga ngam lah ban mutdur, nga ngam lah ban pyrkhat ïa ki. Oi, nga la pyrkhat tang ba ngam jylliew. Oi, nga la pyrkhat tang ba ngam ïaid ïa kata kaei kaba dei. Kumta ha kata ka sngi U Mynsiem jong U Blei u khih. Ha por ba ngi dang la dep la ki member te ïong na ka liang ka ïing, iwei pa iwei ban ai shi kyntien ar kyntien. Ha kata ka por nga ïoh lad, U Blei sa shisien u pynkhih lyngba U Mynsiem jong u ba ngan ïeng ha kane ka por ba ngan phla kita kiei kiei baroh. Te hadien kata nga la dep phla, hadien kata la ngi la ïa shong, pastor jong ngi i la ai kyntien ba jingsneng ba i ong ba ynda ngi la ngeit, hooid, mynta ba ngim pat ngeit, ba ngim pat pdiang ïa U Jisu ba u long nongpynim, ngin hap ïaleh marwei ïa ka jingïaleh. Ïa ki nongshun, ïa kita ki jingtynjuh, ngi hap ïaleh marwei. Hadien ba ngi la dep ban ngeit ïa u, hadien ba ngi la dep ban shaniah ïa u, ngim dei shuh ban ïaleh ïa kita ki jingtynjuh marwei. O shibun kin wan, i ong. O shibun kin wan, tang ba ngin ïaleh lem bad U Jisu. Ka long sngewkmen haba nga ïoh ïa kine ki kyntien bad ka shon shah haduh mynta kumne, bad dei na mynta ka daw nga sa ïoh bor, nga sa ïoh mynsiem biang ba kita kyntien ba ngan thmu beit lada long kano kano ruh Ba ngan bud ïa u Jisu ngan ïaid na shakhmat. Ba ngan bud ïa u Jisu ngan ïaid na shakhmat. Da ki kren kumno kumno ruh ngan ïaid na shakhmat. Da ki leh kumno kumno, da ki pyni kumno kumno, da ki khñium kumno kumno ruh ngan ïaid na shakhmat. Namar ba ka dei kaba bha ïa ka kam U Blei ngan ïaid na kata. Te hadien to nga la ïoh ruh ban ïa syllok i pastor i la wan ha ïing jong ngi ban ryngkat Sandy ban ïoh pynbaptisma. Te hadien to i la ai ki ktien, ktien jong U Blei phah pule, nga long briew ba jingtip ban pule Baibl. Te naduh nangta nga la sdang ban ei, tang ba nga la sngewtynnat ban pule. Ka jingïaid lynti ka jong U Khrist ka long kaba eh. Shibun ki jingtynjuh kin wan, shibun ki jingïaleh. Ym dei tang ïa ngi kiba sdang ban pynbaptis, hynrei kiba la dep ban pynbaptis kiba la ngeit ruh. Kane ka dei kawei. Shah shukor bha. Ha man la ka jingim jong u briew em, jingbakla, ki jingeh, ki jingïaleh kin wan beit. Te ba kynmaw ïa kane kawei, ngim dei pat ban klet ba U Jisu u don ha ka liang ka jong ngi. Lada ngi la rai hok ba ngin bud ïa u em, ngim dei ban klet ba, lada long kano kano ruh ngim dei ban klet ba U Jisu u dei u nongpynkhiah, U Jisu u dei u nongïaleh jong ngi, U Jisu u dei u nongïarap jong ngi. Nga sngew ban sngew ainguh ïa kito ki ktien kiba i pastor i ai. Te ngan pynïasoh ba ka ktien ka jong U Blei. Na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 6 haduh kaba 8, ki ktien ba ong kumne. Namar U Khrist mynba ngi dang long kiba tlot bor, hamar kaba biang ka ïa u la ïap ïapli ïa ki bym riewblei. Namar ym ju don eh uban ïap ïapli ïa uba hok, hynrei lehse don uban da nud pat ban ïap ïapli ïa uba sbun. Hynrei U Blei u pyni shynna ïa la ka jong ka jingïeit sha ngi. Ha kaba ngi dang long kiba pop, U Khrist u la ïap ïapli ïa ngi. Hangne ka ktien jong U Blei ong la mention ba ka jingïeit ka jong U Blei. Ka jingïeit ka jong U Blei ka mention hangne. Ha ka Good Friday nga shem ba ka jingïeit ka jong U Blei. Ka jingkiew jong U Jisu Khrist halor diengphna ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. Ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. Namar ïa u khun ba la thah marwei, ngi kum ki nongpop, u phah ban sait ïa kita ki pop jong ngi. U phah ïa u khun jong u marwei ban ïap ïapli, ban sait ei da ka snam ka jong u ïa kita ki pop. Bad kumta ngi ruh kum ki khun samla, lane ki rangbah, ki hot, ki longkmie shibun kiba la ïaid lyngba. Nga ngeit ba phi la sngewthuh, tangba ka dei ban kynmaw pat kawei ba ka jingïeit ka jong U Blei ïa kam ju duh ha phi iwei pa iwei. Ka ïai don beit, ka ïai neh beit, ka dei ka long sa phi ba phin aiti ïa la ka jingïeit. Oi, lada phi la hap ruh, wat nym duh jingkyrmen, khie biang, phai biang sha U Jisu lyngba ki jingduwai, kumba ngi ïohi ha life jong i, na jong ama ïai neh ba la phla. Oi, ngi ïohi ha shipor i la tiar na U Blei, mynta i la wan phai biang lyngba ka jingkha arsien, oi, ym dei ban pynbaptis shuh na ka um, hynrei lyngba ka jingngeit biang Jisu, jingsdang biang ban wad Jisu. Bad kumjuh ruh ka jingïeit, ngan pule soh na ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 53, ka dkhot kaba 4. Bad kumta ter ter. Sngap ha kine ki ktien. Shisha u la bah ïa ki jingkhuslai jong ngi, bad u la kit ïa ki jingsngewsih jong ngi, pynban ngi la ñiew ïa u ba la pynmong, bad ba la shoh da U Blei, bad ba la pynjynjar. Hynrei la pynmong ïa une namar ki jingryngkang jong ngi, la lwet ïa u namar ki jingleh bymhok jong ngi. Ka jingshitom, ka jingsuk jong ngi ka la long halor jong u, bad da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Ngi baroh kum ki lang buras, ngi la sakma, ngi la phai noh uwei uwei sha la ka lynti. Te U Trai u la buh halor jong u ïa ka jingbymhok jong ngi baroh. Phi ba kane ka ktien jong U Blei ba ka jingbymhok, ka pop, kaei kaei ba ngi leh ba U Blei u sngewtynnat, Jisu u la kit halor jong ka diengphna. Lyngba ka snam jong u la sait ïa ngi. Ngi ba sngewnguh ba kano ka jingïeit, kano ka jingkhraw ka jingïeit ka jong u. Ngi dei ban ïaroh ïa u, ngi dei ban ainguh ïa u lyngba ka jingïeit ka jong u. Namar ba Dei ba kane ka sngi kaba U Blei, Jisu u kiew halor jong ka diengphna, ngi ïoh map ïa ki pop. Kynmaw hooid, nga ai jingmut ïa phi sa, katto katne ngan sa shong noh. Te ba phin ïaid shuh shuh shakhmat, kynmaw ba ka jingduwai, ka jingngeit, ka jingïaroh ïa u, ka jingmane, ka dei kaba donkam ha khmat U Jisu. Hooid, lada phim nang ban kren, te shu rwai shu duwai, la long kaei kaei ban ïaroh ïa U Jisu Khrist. Namar ba ïa ka jingai ei ka jong u, lyngba ka mynsiem ka jong u ba shah ïap halor jong ka diengphna, la sait ïa ki pop jong ngi. Te ngi pat ngi dei ban, ngim lah ban siew kylliang kat ka jingleh ka jong u. Ngim lah ban ai biang ban give back ïa ka gift kaba U Blei u la ai, ka jingim ka jong ngi. Hynrei ka dei kaei kaei baroh ngi dei ban leh, ka dei tang ban ïaroh, ban pyndon burom ïa u, ban kyntiew ïa u, bad ban bsaphriang ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist. Tang kine ki ktien ba khyndiat na ka bynta ka burom Blei. Amen. Shuwa ba ngan ïathuh sha phi sha ka story nyngkong na ka bynta ka jong nga, hapdeng ka jingïaid lynti jong nga, ha ka dei ka jingïakynduh jong nga bad U Jisu Khrist. Naduh kaba nga pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim. Bad nga ruh nga ïeng hangne kaban ïathuh ïa phi ïa ka story nyngkong shaphang ka jong nga, hapdeng ka jingshakri ka jong nga ïa U Blei. Naduh kaba nga la pynbaptis, hooid nga don shibun ki jingïaleh, naduh kaba nga pynbaptis, ki don shibun ki jingeh ha ka jingïaid lynti jong nga, ïa kaba kaei kita ki jingeh kaba ngan ïathuh ïa phi ko ki para samla lane ki para bangeit kiba don lang ha kane ka por kaba mynta. Nga shem ha lade ba kata ka jingïaid lynti jong nga naduh kaba la pynbaptis, kata ka, nga shem ba nga mad shibun ki jingeh, nga mad shibun ki jingeh kaba u Soitan u wan ban pynshoi. Hooid, wat la nga dang pule shi kyntien kane kam rung kein hapoh ka jabi ka jong nga mo, naduh kata ka por. Hynrei dei tad haduh kaba, naduh ba wan kane ka lockdown, naduh ka lockdown baroh phi tip ha ki snem 2020 ba phi baroh phi tip. Dei nangto ba don ka jingïaseng lockdown mo ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Hangto shakhmat nga sa sdang ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei nga ainguh ïa U Blei ba kumno u la ri la sumar ïa nga naduh ki snem ba nga la pdiang ïa U Jisu Khrist. Dei um shym la ïehnoh ïa nga, um shym la kynran dien noh ïa nga, hynrei u ïalam ïa nga da ka lynti kaba dei ba kumno ba ngan jan shuh shuh ïa sha ka kam ka jong U Trai, kumno ba ngan sngewthuh shuh shuh ïa kata ka ktien ka jong U Trai. Ïa ka ktien ka jong U Trai. Hynrei ban ïa nujor bad kito ki por ba la dep, dei ka long kaba duh jingkyrmen ma ïa nga, hynrei wat la nga dei ka shakri kaba tlot, hynrei nga ïaleh ba kumno ba ngan pule ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit ba nangne shakhmat ruh ba ngan nang lah shuh shuh ban sam hapdeng ka jong phi kum ki samla mo kiba ïadon bynta lang ha ka jingïaseng samla. Hooid, ba phin ïa buh ruh ka jingduwai kaba kyrpang na bynta jong nga ba kumno ba ngan nang sam shuh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Hooid, wat la nga long ka shakri kaba tlot lane kaba don bun ki jingduna mo, hynrei nga ngeit skhem ba nga kyrpad ïa phi ki rangbah bad ki bun sa bad ki samla mo, kiba kin ai mynsiem shuh shuh ïa nga khamtam ba ngan lah shuh shuh ban ïeng skhem ha ka jingshakri jong nga, kata ka sngi ki por dang wan. To ai ba ngam nym ai lad kein ba u Soitan ba wan u ïaleh donbor ha ka jingim jong ngi. Khamtam ïa phi para samla ruh mo, nga ai mynsiem lang ïa phi ruh ba ngim dei ban ran dien mo, ngi dei ban trei shitom, ngi dei ban wat ai lad ba uta u Soitan un pyngop ïa phi ha ki jingsniew baroh, hynrei ïaleh ban ïaid shakhmat kata ki sngi ki por ki dang wan. Te da kine ki ktien burom jong U Blei. Amen.